Nginya sedang nak kerja mana je ngiya ublay. Baca baginya ceprang, min pendamu kerja duai. Ublay bukpa je ngiya ubah bendeng. Kumningi wan ko fry bandem red akhmat kerja snake kerjang meh. Manangu yemen mal penla yang ikut fry bagian kiau sini ke yeng ke bagantang jang meh di kanop hai singi. Jong ni ke singi berkrau ke singi ke bagantang. Kaba meh ikut fry melapen kerpang bat melah pengantang khu je kah. Balong ke singi ke bagian song thai nak ke jing serai ke jing tak ki kam ke bagian japat thai barok. Bat bangin mani meh. Sim tinggi wei pi wei pen khu je kita not ke jing berkhat ke jong ikut fry. Bangin mani meh ben sim bat ke basisha. Ke khu ke benta barok ke bangin mendep ke basdang ke bawai no. Namar ngipan ikini barok. Hakakat yang jong try bona pendembai jong Yesus Kristus. Amin. Ngerwai ke basan spa san pulai. Kejerwai ke basan spa san pulai. Bat hadin jong ni kejerwai Mr. Alan Victor Ding Lingdo in salam yangi hak bapuli nak ting jong blay bat kejing duai. Don bun hajar hak perthei don bun spa halakari. Bam tip jing ej ba jong blay ba jing siu spa kalbari. Syakini el bandai jalap jipenim banyathu. Jingknya batalem bakrau badap kadawa bakin omdu. Kejerwai ke ba san spa san pulai. Bun hajar ha kepertai don bun spa hala kari tip jeng it ba jong ublay pancing sis pakal mari syakine yalam jeng benim ban yatu jeng nyabat lem bakrau badap kadawa bagin omdu syaklau syabdang kapok Simbabha baro kadam hapo jingdong batala yakine mano banlekwan anu yakiban belan jiyap yapli jingka gagat nanti jing emru lala spanam buram bat jing silpa jing pasyukur
Giêsu thang mê mê la ban pun em na jing ngap du bun bun hajar hapop batya ban kinang ta gem la shu Ebenezer hai kinang trei give us urging con try ban le ya lam khu bor ublay kan leng kari planting kai Haswa ngi lang sublay kijing duai tungin shaskor I katto kani kentin nakaktin ka bakhoy ka jonglay ikibala nsyam ki likely ki benta ka kitab Genesis kalanang ka bakhat ar kat khat ka baning kong ter ka gospel kat ko Matthews kalanang ka ba arbu pra kat khat ka bakhat pra ter Bat kumju na kasiti upol sya kinong room kalanong kabashipho kadkhot kabakhat saw ter kikentien ki baong kumne tiu try ulong ha Abram khilet no mame nala kari bat nala kikur bat nakaying ukpa jong me Sya katakari kabangan penihame, bat ngan penlong name, ya kajat benriu bakrau, bat ngan kerhu yame, bat ngan penkrau ya kekerteng kajong me, meru menlong kajing kerhu. Namar unu uban khot kerpat ya kekerteng utrai an penim ya u. Kumtate kina khot kerpat ya uta, ha uba kim simlangan. Kumno de kinyo ngat hau ta shapang uba kim sim layo sngo kumno de kinyo sngo klem uba yalap kumno ru de kinyo yalap lemda lapha yaki kumbala tho akat no ba itenan kilong ki kijat jong kita ki ba walam ya gospel jong ki ki ba bha ujisu ulawan ulakren haki Udaong, laay hangay ka bor, baro habneng bat hak hendo. Namar kataken, tu khilet mapi, tu penlong senrani ki benriu baro, da penbaptis ki hak kerteng ka jong ukpa. Bat ka jong ukun, bat ka jong umensim bakun. Dahi kaya ki, ban sumari ki baro, ki bakat kum ngala hukum yipi. Hakmi ngaru nganlong rem ringkat bat pi, halakesngi. Haduk ka buai no ka perthai ublain kurku ya ka bapuli bat ya ka basyak skor ya ketin ka jungu ngini le lang sublay ka jing doai kaburom ka jingu ka jingiro ngi ashmi ublay ku paj phab neng bamidang sya ingi kum ki khun ki jongme bangin kiu sya ka ying ka bakhut ka bakentang ka jongme bangin yo ya ka por ka balat lut kumne ko jisu ya ka ban mani bat penan burom Bat banuan ra iru iki jingkit ki bakhya ke jongi hak kejat jong keding pna ke jong me bat ngis ngongu ya kini ka por ka sngi ka kentang ke jong me ko kunran ka ba me hitrai melong mangi ingi ki khun ki jong me ki bengen
bagin reus ngin tray bagin le ki kam ki jong I baro henre ka sngi ka bahinyo kan long ka sngi ka bangin mani pan penan buram ka kerteng ka bakho ka jong me kum ta kan rat kum bagi banget ni wan ya ka ban wat ya ka khmat ka jong me namar ngi tep scam ko jisu be banginam yo shu ya kum kani ka por namar ki sngi ki yat ko kunrat bad ngi bagi jing ke jing sitam ki lanang yat ko jisu be bad ngi ko kunrat ha bagi jing sni ko lanang sni na kawi ka por sa kawi ka por bad ngi nget scam ko kunrat kum bag tien ka jong me hi kong ba kandon ka por ba kandon ka jing kerdu am yu pu ni ke baro henrei ka ktien ka jong me kum takin jisu be kat ba ka por kadang don ngis ngongu ba me hitrai menang ai lahat ingi bangin shim ya ka ktien ka jong me ba ban yo sngo ko kunran ayu ba ki shakri ka jong me ki don ya ka ban pen sngo ha ka bagum ka ni ka por ko jisu be ngis ngongu ko kunrat ba kum ka balang ko jisu ngi yo ban rakhi ban kan mau ru ya ka ni ka sngi ka ba kerpang ka sngi jong ka jingelap kabakum ka sinat kalabu ko kunran kabagi tip kum kata mission and evangelism Sunday but ngis ngongo ko kunran wabha ya kani ka hukum ka bame hitrai mela ai shaban kiu shabneng ko kunran but pen baptis but man yalap ya ka gospel ka jongme ko jisu it but ngis ngongo bakum ka balang ko kunran ngila kongo ya kata ka hukum ka jongme ko jisu it bangina dan hapneng jongi ko kunran wabha ya ki commission ko jisu it Kiba amtang Judea hamdang Samaria henrei sekeleng satlak ka perthai ku Jisu be bat nginget scam ko kunrat amdai to try da kajing start breu ka bangila man peniat ka kam ka jongmi dai ka khti badan bor ka jongmi dai ka jing kershan ka jongmi ku Jisu be bat ka dai ka jing penil ti ka jongmi ko kunrat bat ngis ngongu ba me jiet ka balang ka jongmi ko kunrat ba hakne ka jaka bakan long ka balang ka ba yalap ka ktien ka jongmi bat ngis ngongu ko kunrat ki reu khot jong ka balang ko kunrat kiba kit ya ba ko kundat ya ka man kershan ka kam mission ko Jisu be ka ba ki no ya ka jing ai ki jong ki ko Jisu be ki ai ka jing kurku ki jong ki Shame ko Jisu be khnang ba ka balang kala man pentulon ni ki kam tam ka badai ber ka kam mission ko Jisu be ong is ngongu ba bon ko kren ki khun ki jong me ki ba kan mau ka kam mission ko Jisu ha ka jing duai ki ying ki sam ko jong ki ko kunrat ba ba ya rap ko Jisu be banginang la ya ka ban kershan ya la ka jong ka balang ko kunrat leng ba ki jing kurku ki ba me ai ko kunrat ba leng ba ki jing isnai ka ba me the isnai ki ying ki sam ba ki jing em ko jong ko kunrat nyen ai ki ka kam ko jong me ko kunrat khnang bagin long ki trai Jisu kita ki khun ki jong me ki badan bentalang ko Jisu be hakaman yalap ya ka gospel ka jong me ko kunrat ma what ai bagin sngow ya ta ka jing sung kurdu henrai ko kunrat habangi ai shakam ka jong me ngitip scam ko Jisu be bamen the shibon ki jing kurku ko kunrat ma bat nginget scam ko kunrat ma ba ki jing e ba ki jing snai jong me kunrat kan ye lang barobor ko kunrat ha ka jing em ko jongi bat ya rap ko kunrat ma am tang bagin ai shakam ka jong me henrai ngin long ru kita ki missionary ko Jisu be bangin long kita ki nang kitin sim ko kundat ba bangin long kita ki jing shai bakam lo jogani ka perthai ko kundat ba bangin long kita bakani ka jing em ko jongi ko kundat ka bangin yan ka dai ka kam ka bangin ngin dai ban try mission ko Jisu be bat ya rap ko kundat bangin ngin em ka jing em ka bai dai ka kam ka gospel ka jong me ko Jisu be ong i Jesus ngau ko kundat chapang Joseph ko kundat ubak ko paro ang hang no ngila man syam kat uni ubadap do man sim jong blai ong i Jesus tenat ya ka ban yo i kata ka certificate ka bu paro ai ni kwa ma mengiru Jisu be haba shalom chaneng niya ba niya ngi em ka jing em ko kunrat ka bagi nang em hani ka perthai ya rap ko kunrat bagi breu ki bompat tip eme ki bompat pediang eme ko Jisu be haba ki yo i ngi ken yo i kata ya ka dur ka bhabreu ko jong me ko ma nong rai shaman simong ai jing bhabreu Jisu an i hanga ko kunrat ya rap ka ni bagi namlong trai tang ka bagi rai na kerim yang shintur ko Jisu be hinrai ko kunrat bagi nong ki trai ki khun ki jong me ki ba rai haba ngi rai kata ka jing rai ko Jisu be haba ngi ken mau yo kata kunrat ngen ken mau senyasngi habangi hat yeng go kunrat ba what ai begin long ko ktien ka jong me ko ong bakini ki breu da ka ktien da ka shintur ko kermiang shintur ko joki ki yaro ban penan buram ya ka kerteng ka ko jong me henrai ka donot ka jinghai no naki what ai bakan long kum ta ko Jisu be ai bakan sedang shuananga ko kunrat ba ha ka bangar phai ngan ruai da ka donot ba ka jing sempang bat ba ka kini ki shintur ke jong kunrat what ai bakan long tang ya ka ban peni ya kata ka ba sabar ko Jisu be henrai kan mi na ka donot bat kan mi na ka jinglong jing em ka jong ba jongi iwei ko Jisu be ya rap ko kunrat ba hai ka por sha bangin mi pat na ka ni ka jaka ko kunrat the do man
sim ku jong me ku jisu be ba ki jing ki khubor ki bangin yok snow ling ba ki jing ruai ling ba ki jing slok na ka ktien ka jong me ku kundat ma ken long in try ka bor nam ta ka jing em ka jungi kumbau nong ruai shamin sim bu ka jisu tunat ku kundat buang haba shabar himi na kata ka jing ye sham ba thiang ya ka dur u kundat ban kit halade ken mau ken diang hoi ku kundat ya rap ku jisu be mengila main om nong inong long ku jisu be tang kinong snow hinrai kinong le ka ktien ka jong me ku jisu be ngin long ki try kinong yim ban pen thamai bat ban pen keladur pat ya kan ke perthai ke bala jot bala rem kurku ke kundat elo jong syakri kurku ya ke khubor ka bangin siok pediangan ke canmit ke kundat kan long ke khubor ka man yo ya kata ka bor ka jing em ke jungi bangin long kin trai kita kinong kitin sim kita kinong ra ke khubor ke jong me ningkong hala ka jong jing em haka ying ke sam ke jungi haki snong ki thao ke em bat hangani ke perthai bor koi kat kum ke jungi ibet ke jong me ko kundat to shem ko kundat ke buron sedi bat ken mau ke pangila ke jong ke balang ke ba me try melajit bahkan try shibon ki commission ko kundat oma nangi the ki jing kurku nangi lam ko kundat bat ya ko ba nong ro shaman simo ya ka balang tu pen khu wat sya kan iu perthai wat ai ba jing start jangan ka perthai ko kundat kan pendu pendam bat kan wan ra kundat ya ka jing sngo sarong ko kundat ma henrai kan kop da ka jing sngoret kerpang ye barok ki khun ki jong me nadu ki nong sharai nadu ki riu du khot ki long ka me ki long pa bat kum ka balang hi ngine trai kum uwei udeng ko na kum uwei breu ko jisubi uban helap ya ko khubor ka jong me ko kunrat ma lingba jong ni ka por ba kisngi gi jing em jong gi bangsa to shim ko kunrat ka burom soldi nginget skam ko kunrat me bidang ini gi jing duai ko jongi bat helap ko kunrat ma bagila ka trai ya ka ban em ko jing em ka wei dai ko kum ko gospel ko jong me kum ba ka tien hi ka jong me ko ong ko jing em ko jongi kan ye dai bat ka gospel ko jong me shim ko kunrat ka burom soldi sngo ko jisu ye ni jeng hot kerpa nai bagi ni bro nginguk ngidam mi pan siniak mi kepdiang ru aga kerteng ga bam ju syak job ke jong troan opem ju Jesus Christ menta ba chaduk ki bam jukut hala kataru amen. Para bangai kijing penbena ni kapor ki long kumni kajing yeseng kan thai kan long tang suwai kan ni kajing yeseng ngin yo inong polis tang baduai ikong barisha kriam inong keren teman besan jungi temsan SW kasentiu kajing yeseng samla kan long kapor san baje bat nong polis tang baduai idei kong baya kemen karbitai bat ngin yo inong keren da Mr. Wilson but Mrs. Ineida Martinet. Haga elni service sibet hakapor sau siteng janmet inong kreni long pastor we swear. Lasai kadai ka artorik kadai ka la sengiu belai menekong jong benai. Bat ngindon kejinyeseng stang benai bat revival hakapon du siteng janmet. Ngin yo ikinong polis tang badi duai di kong apor lengdo bari nong yalam teman usan AS Pawa ngakarpa di ki prabangai banya poi sekene ke jinseng stang benai bad revival la sai di ke sengi suti ngai skem ba ke yemene kandap ngin wat yu blai de ke jing duai lang ke jongi kanang mulan pelai yengi na ke jing sniu keba yang kisem jongi kimat ha kini kisngi kiba mentah ha ka sauterik benai bocipeu ha ka jinseng met balang pon drusteng ngin yo kawai pat ka subjek pedeng jong kan ka kuatar ka bakado kan ka subjek pedeng ka jingi kai ublei sipang ka spa bat ka jing pendon kam ya ka ngin yo ya ka jing keren pli ya kan ka subjek pedeng dari teman musan jungi teman SW kasentiu bat ngin yo yaki nong polis tang batuai di ba Orrington bertu hakan nyau tarik sing sejan ngin yo gejerseng duai pondriu siteng bat nong polis sedang batuai di ba Dawan Roy Suciang
hagan ka praterik balong ka sngiu belai kadai ka mission evangelism Sunday jong ka sinat ha au kadai minta ka sngi bakala type ang names ka tari to hagan ka sngiu belai ka wan ha ka praterik banai ba chipeu ha ka por nyu ba ji jing sang khana in yo inong karen Mr. Once Camp Marbaniang kendai sopusan in yo kejing sang school penpau kumbang ijuyo nagam taki kerdan katana duk kerdel rol hadu kerdan rangba kelas persiang bat kelas riudukan hakapor sibeje kejing sang sermon ngin yo nong polis tang bat duai iba kersuk gaji ngin yo ka jingrwai kerpang ni ba benevolent sulai bat ngin yo pad inong keren di teman mesan ke syadam kabalang kalapan baik bat kabalang mau peran ban penlong ya ke jinsang yalap hanong sder haka praterik menai cipau arjar arpulai bat ki program kin long kumne haka por cipau steng nong yalam ide pastor jia sumwi nong yalap ide ba kodor karmelki pada kapor sibeji steng nong yalam dari pastor jongi pastor jia sumwi badi nong yalap ide teman pesan PL Dekar ki parabangi kebaga kwa ban lek sekali ke jinseng yalap kin sobha ban penbaik lagi jong ki kali bat ban songru ya ki jasngi jongki kabalangkan pelong ya ka Yudwig arjar arpulai kan long nadu ka khat praterik hadu arpo arterik jong neu benai Oktober arjar arpulai ngi kentu yiki samla kabalang kiba la pelat yaka khat saus nem karta kin sobha ban penyeso yelade hagane katayo jang ki samla ban ngi kerpat ki kimi ki kpa ki jong ki ban pha yiki syakane katayo ki samla kapai registration kalong cispa tangka nam tagitu ki bompat trei bat ars pa asan peu na kinta gitu ki belatrei yagini ki form la ban yo ban pendap nam tagani ki Yudwig la ban yo ni ba Michael nungrum secretary ke Yudwig pin yo ru na ke jinseng samla na secretary jinseng samla secretary ke jinseng khana batru na ying jengi ba Solomon Dhar kadon ke jing lai kam kata gadai ke assistant teacher ke badai ha ke matematik ha Grace Presbyterian English School Baku Assam kene gadai ke school jong kabalang Presbyterian Laban bat kibala ban apply kene ke kam kidai gitu kibala pas BSc MSc bat ka biet bala ban hikai matematik na hadu ka higher secondary level ka jingsiu kan long arpulai hajar cispa arpusan cibnai on penbiang ya ka jakasa ke jongki ka sngi hadu ban apply ka dei cipautri Oktober arjar arpulai ha office jong ka balang Presbyterian Laban ya kan ni ka advertisement labu ha notice board jong ka balang ngis ngautanat ban pentip bakan don ka jingkentiu kurim jong Mr. Ivan Singan kipa melim ngam badi Miss Dapi Banbet Dekara baro arngut kita ki khon samla ka balang kene kadai ka jingpen bana ka ar bat ka bakadu ngis ngautanat ru ban pentip bakan don ka jingkentiu kurim jeng ba benevolent sulai khon samla jong ka balang bari Miss Iban Siudor Merthong na kabalang Presbyterian New Nongstoin kene ketika jingpen bana kabaar bat kabakado kejing aingo kerpang kebengelayo hagane katayo kebla ai sekabalang kalong kendai pokundai hajar sauspa saupeu bat cejar arspa pat kidai kibaya langba kabalang sakiwai pat kijing ai kijongki bat kini kijing ai kelong baro lang kalong
cilak ndrius pa saupau tengka upleun kerku iki prabangai be ik ban ai kerpang sekakam kejong hang ni kepor ngin mani ublei da kecing ai jung i sekakam kejong bat kat bangidang lumi gini kecing ai ngu ngakerpa di ba wante nam dekhar ben ai kecing roi keper kerpang kejong i bat hadin kata ngakerpat ye rang ba balang jungi belong finance secretary iba HB nongrum ban duai ban penkentang ye kini kejing ai kejungi sekakam boleh kini gilong kejing pemenah kau boleh sebut Hello, check. Hello, check. Hello, check. Ka teng jeng ji roi bang roi. Ka di Highlands. Oh, how high would I climb mountains if the mountains were where you hide? Oh, how far I'd scale the valleys if you graced the other side. Oh, how long have I chased rivers from lowly seas to where they rise? Against the rush of grace descending from the source of its supply. In the highlands and the heartache, you're neither more or less inclined. I would search and stop at nothing. You're just not that hard to find. So I will praise you on the mountain. And I will praise you when the mountain's in my way. You're the summit where my feet are. So I will praise you in the valleys all the same. No less God within the shadows. No less faithful when the night leads me astray. You're the heaven where my heart is. In the highlands and the heartache all the same. Oh, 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 how far beneath your glory does your kindness extend the path from where your feet rest on the sunrise to where you sweep the sinner's past. And oh, how fast would you come running if just to shadow me through the night? Trace my steps through all my failures and walk me out the other side. For who could dare descend that mountain, that valley hill called Calvary? But for the one I call Good Shepherd, who like a lamb was slain for me. So I will praise you on the mountain. I will praise you when the mountain's in my way. You're the
summit where my feet are. So I will praise you in the valleys all the same. No less God within the shadows, no less faithful when the night leads me astray. You're the heaven where my heart is. In the highlands and the hike all the same. Oh, oh, oh. Whatever I walk through, wherever I am, your name can move mountains. Wherever I stand, if ever I walk through the valley of death, I'll sing through the shadows my song of ascent. Whatever I walk through, wherever I am, your name can move mountains. Wherever I stand, wherever I walk through the valley of death, I'll sing through the shadows my song of ascent. From the gravest of all valleys come the pastures we call grace. A mighty river flowing upwards from a deep but empty grave. So I will praise you on the mountain, and I will praise you when the mountain's in my way. You're the summit where my feet are. So I will praise you in the valleys all the same. No less God within the shadows, no less faithful when the night leads me astray. You're the heaven where my heart is. In the highlands and the heartache all the same. Taburong lahiwan. Tungin pinam play try. Go kpa ji papaning ni ai ngo me try bi. Kum ni ha ni no phai ni kasngi. Ni don ha ka yeng ka ba khoi ka ba kan tang ka jo me try. Ni ai ngo me kan rat bi. Kat no ka jing eat ka ba khrau ka jo me try bi. Me pan la pat kat ne ki khun ki ba me le su spa ko try bi. Bikin don kum ni si por ha ka yeng ka ba khoi ka ba kan tang ka jo me try. Ni ai ngo able namangi I ko pa bi. Ki khoi mi ki thrang bi ki sliang kana ji su bi. Ban ma ri jing sai jo me try bi. Namar try bi me lo play ba khrau bi dan bor ko pa bi. U play ba dap ha ka bneng ba kan do baro atrai. But we don't cut lembat ni ki sngi ki por bol ka jing imi ko pa bi. Ni ai ngo ni sngongo atrai bi emi atrai. Ha ko ni ka pola play ni sngongo namar samla atrai bi. Wala ai ka jing wai ka atrai bi. Ka ba sor hem sim able ji su bi. Ba kan ma ngi atrai bi ba ji su bi. Bagin ya ro ngi pan bu rom ka karteng ba em ka ju me atrai bi. Na ba am don but we play na ju me atrai bi. Tang hami atrai bi. Bi khosi kan dem ko pa bi. Bagin pla ba atrai bi. Bo Jesus Christ long try ko pa bi. Ni sngongo bi ai ngo me kan bi. Kat no ka jing e ka ju me try. Mo la sha lo dik na namar ki pop ka jing kan bi. Hak mo ni ka pola ka ni try bi. Ni don ka jing shakri bi ai khmaj me try bi. To kar khu ble. Ye jing shakri bi wan ra khmaj me try bi. Lamba ka jing kar khu mo la the sei ha ka jing em jing kan bi. I long tang khan diat kan bi. Ha bi ni jor ba ka jing kar khu jo me ga ma the ha ka jing im ko pa bi. Ni du wai me try bi. Ba shanu atrai bi. Ba ka balang kan pen tray ko pa bi. Ye ni ka jing ai ke bari ka jing ko pa bi. Kan long nam ta ka pan tiu. Ye ka kerteng manya lapru ya gospel ka jo me try bi. Ye kar khu ka balang jo me try bi. Kar khu ni wei bi ba rob da ka ni ka jing ka jo me try
atrai bi ker khu atrai bi ga khti ga jungi ko pa bi ga bangi no atrai bi cha kam jumi ko pa bi biginang laban ai su atrai bi ya ka do nur ga jungi trai ya ka man semi ko pa ya ka jing imri ba tang hame ko pa ya ki bam laban ai ru atrai ker khu ki ko pa bi ma ko ga sni ke sawan ra able ya ka jing ker khu ga jome trai bi kan mal ma trai ka wei ba kan Pakistan able ya ba ker shan bol ba able ya ka ka balang ga jome trai bi mi i ka balang ga dan sipon ki kam ko pa bi ka begini ban pentelun able hagini ki sni ba man ta ba ki po ban sawan ko pa bi ya ker khu ya ka wei ba mission field ga balang ko pa bi ker pang ya trai bi ki kam ki begini pendep atrai lamba ka ni ki sni ki po able na ka lemon ka po able ni da wan ra khamat jumi kan ra bi ye pas jungi ko pa bi i ba haban shim ya ka ni ka benta atra ka chan mi hi lengkot ba hai po ba lengkot e ko pa bi na ma tra bi i pas mo ki im laban shim mi ka benta ka jungi kan ra bi hande yang hi ai ngo hi sngo able bai pastor bin yang hani ka po able bin sam ka tin mi ko pa bi kom ba mi jan kat bat i na ko ka pos ka po tra bi mi ban kam i nam ta ka kar time ka brom mi ko pa bi ba khani ka jan mi tra bi men pen slay you shakit mi tra bi men pen so men pen slay ko pa bi u ya bi ki e ke ula pen kre nam ta ka jing bam ni man sim ba un ai un sangi khani ka jan mi yo pa lang mi ko pa bi kan lom ba wan ka khet ka jing age mi kana bi o ngi trang mi sliang ko pa bi kom ta gi no mi thli ko pa ni jing sang ko pa bi en ngi mi ka ba ka jipan dab man sim ba kho jim mi ni ka ba ka jing ko ba thamai ko pa ba ka jing im ga jung i wei be baro atrai bi gi ba don hakani ka jaka ko pa ba ka ni ka yeng ba kan tang ba ki to ba pet ya ka ni ka program able na ki yeng ga sam able men thau thom ma yang i ka bi ba ka jing im ji ka long ba de dur ka tung ka man ga ba khoi ga chme ko pa ni buti ya khma chme tra bi ya ka por ba sa jo ka ni jing shakri ki jong mi ya mar ki ni baro ni dem ni pan ni ngo ha ga ker teng ba thiang tam bron bor tham u try no pan im jing Jesus Christ u bolong nin menta ba chi bom ji ko tru amen. Toa shua bengin yo baca syukur yo khubor nang tiang jauh boleh ngan khot ya ka praise and worship team bakanya lam mengi jirwai penrem sim. Hello, check. Tingnya ruai lang, di ruai ka san spa sao spa kanai punyo na kabarem. Kapoong tu ruai ya ro yu Jisu. Bat ya jing iet bapla hagi yeng shong ne bapernai ula let ban kre jaka ondangin poi lang habeneng kajing kemen ba hang ta kan long yangi hava yu Jisu nin yaro jing job Calvary. Khot ke beningkong turwaya
Kapakran si panggajing don kam jing yublay, hakum gani kapor, kabamenta. Ngadon kam trayami mi u bais nei om don palapan ai jing so Ngadon kam trayami nanga tuan kenran jingben shoy kidupon haba mi
ngadon kam trayami tuhi kai bangan le kamon bakut ublay hami bateu ngadon kam angadon kam trayami ngadon kam diuke kukunong pen im awan syami insyaallah kon kam sao tang ka surjung rai ngadon kam trayami tuhi kai bangan le kamon bakut ublay hami bateu ngadon kam angadon kam trayami ngadon kam tuke kukunong pen im ngawan syami ngadon kam ngadon kam angadon kam trayami ngadon kam tuke kukunong pen im ngawan syami nam ta problem amen semacam ki prawit biit ngalde ban shim yakni ka benta khani kan op haisngi namar ba i Reverend Ayal Maukhiu i ban shim yakni ka benta i hab bandon no sha lagajong ka presbytery namar bari sngi ka ba ontep ya i Reverend SB Shooting Pastor ba ich jong kesnat ka jongi balaklat no shutrai ka janmi jong sngi pale ba ka jon tep ko long ha kini ka sngi i pastor Maukhiu i long pastor rang ba manta jong ka tai ka pastori ti ha bandon ha ka jeseng li ontep i pastor SB Shooting i balong ex moderator jong ka sinat bedeng ka jongi badang sudap IT ya ka moderator ha ka sinat ka balong ha ka balang ha mau penti ini ikan mau ya ka yeng ka jong pastor i kurim jong i ki sanut ki khon ki ba tadi bandu no lo jong kurim yu ba bat ya balang ke district ya ka mau ko pastori ka baladu no ni syakri uba koridor boleh unang sekrai ki syakri ki menyakit ki meneba ya ka kam ka jong ti pastor Maukhiu wi la ai jing tip yang amen si thau ding janmiet but banten bet dekwe piginong kren na sabar jong kabalang rukala slem than ti kumta ngala shim jang jang khli ban yeng hani ka por ban kren ni khubor na khtin ka jong blei kani ka sngi utrai man ta ka sngi ka dei ka mission and evangelism sunday jong ka
sinat deng ke jongi ka sinat deng kampat don kileng mission ki bakal pli nama gidang sio sinat shen bat lesing indang perkhat hai ni por ki ban dangwan ten re kadan ka penusla mission center kaba ka sinat bingi kala IT sangi bangin khmi te menta ngi pej ban ngi khmi ya ka ni mission center ya ki missionary ki badan ki batre hapo jongka hai katu kan ni snong ki badan chigithan riwar kemut chigithan penusla kidan missionary batre tu ngi ka sinat pedeng ka pej ya gitu ki leng kha mission bal kadan ru ka jing trei ha pedeng jong ki hakani ka ki institute ki badan hakiput ki sam jong ka sir deng leng ba pastor belong chaplain bepej ban khmi ban jingo ya ki institute ban lum ban lang I khon kristan ki badan itu ki jaka tinggidan ki ne ki kam ki ba kasinot ka don ka ba ngide ban mau ya ki ka jing dawai ka jongi te kung ka balang gina sudah ban rakhi ya ka mission week ka jongi hau ni ubanai Agos ubah ladep ti kumta ka hubor ka jonga kan amdesh so chapang jong commission namar ba hei por belengkot ngalapun sang pun phai tu bleu ai ya hubor ban kan habdeng jong phi kan ka por ade saman poisa hubor ngadon ruban yeng banyak thu ika ka ka komiti rukhot jong ka balang kalarai hakani ka sengi Sunday ke baladep hakabang ila pha bansa ai ri khot ki jong kabalang but kabalang hakane kom ti khot kaldep sim ya rai bakal ikut ban yathu ahmad ke jeseng hakane ke sing utrai bakata kalong hakajende bakajing penpana ya ki jing aingu bat ke jengkut jong kom ka kom ti khot kalong kani banadu kani ka kota ke bamenta ngin ong penbana su ya kiji aingu kumba ngi penbana hakipor ke balik no kamusin haba usketri uyeng nani penbana u penbana ya kijing ai ki ba kerbang ki ba ki pawara bangi ki ai na ka banta ki babun ki kam kala long ya commission la long general fund la kalong na ka banta ki baduk la kalong na ka banta ki weipat ki seng ki badan syabar jong ka balang kila belong ki orphanage bar ki mission ba kumtar terngi pemena kumta bat ka komiti balang haba kara yone kam sya komiti dukhot ka sngut khu ba ban pemena tang ya ki tu gejing ai ki ba kerpang kam reflect le kam kren kam ya thu ya ka jing no senyang jong ki khun jong ka balang kijing ai lingba kipla jing aingu kijing ai lingba ki envelope ki ba ka balang kason kam reflect habang ki pemena tang kijing ai ki ba kerpang kumta komiti khot kala sim ya kane kijing kut ba nadu kane kwata ngin pemena lut ya kijing aingu baro ki ba mi ha ka sande ka ba ladep bat kijing ai ki ba kerpang de kata kamut on benar ya kijing aingu ki mi nadu ka je sengkhna kiji aingu ki mi naka Sunday school kiji aingu ki mi naka bangi lum ling bagi pala je aingu kiji aingu ki bangi lum ling ba ki envelope ki ba kabalang ka saban ai ya total jong ki separately la ka jong bat ya ka total baro katnu ngilum da ka bele kumta kan reflect ya kijing ai baro ki ba kiji aingu boro ki baki parabangit ki no syakam ko jbe na duk hep ki berit men step kiji sang skupun pau kiji sang yeng ru kumut ki ba lum nang turu ya ki turu kumut kin sarung lang ha gitu kiji mena kitu boro kin rong ha ka fon jong ka general haka thup jong ka general fon jong ka balang ya kiji ai ki bakar pang ki baki parabangit ki ai ngin pen bena ya kiru
tang ba om shu kum ba ong berkata itai ai kata itai ai kata itai ai kata na mata kita kijing ai but ngin shu benar bet ya ka total kata kami nak benta kata kami ong su itai ai kata Henry kata ngiyo nak benta ka fon baduk kata ngiyo nam ta mission kata ngiyo nak benta ka orphanage ngin to bena ka tor kom da ka bale kum ta kamut sai sin beban biangkan penpau kan reflect ya kijing ai ngu borok ki ba ki parabai ki sebor nak benta ki kam jong ka balang Badangai ba kum ki parabai bi kum ki dukhat janga balang pin ya kubur lang bat ka ka ba ka kum ti dukhat ka larai ha ka du sngi na kam tak lir kom ben bana kita tengki ba sngo kum ba don kam bana kum tu iwei pi ba ai kna ba kin yo sngo ba ka tu ka jing ai kala poi si ka balang andre ha ka balang i tri kam tak jing shania no kam ko job le jing ai ko pi ai Kidon hak records, but kum bolong man kasnem ngi ai. Wat sinsi menaru ngi ai, kat no ngi sebor, kat no ngi penlut, but sinsi snem kum bami report jongo balang ngi ai. Ya ka financial statement ka ba kedo yiki jing yo yiki jing penlut baro jongo balang. Jadi ka wein ka balang ba bersang ba belong transparent. Hak jeng de bat ki jing mi, hak jeng de bat ki jing penlut. Banyak thur ko de ka wein ki balang ki ba ngim dan pisah sibon namar kat ka bangiyo ngi penlut namangi snow bau boleh khat ya ka balang bakan penlang ya ka pisah ki mapi ki brepi ai na ka benta bangin pentrekam bat nile kumta ani ngu yu boleh bahadu mentau boleh umpat penengkot ti ke jauh ukur khu ka balang ka ba ngila ba pendep ye kam baro ba gidan kam sibone ya ka jing duai ka jong pi ya ka jing kersan bor ka jong pi ya kabalang bat ya kikam ki jong ka kamut nadu ka ni ka sandi ka banwan ka jing pa menakan long no kumtu kumba ngala penpau ha ka ni ka por mentang nya phai no shak ting ka jong bele ka benta na ting jong bele ka bangla jit kom ko nogrim na ka benta ka di jislok ka di ka sam ka ba shispa life fundai ki dukhot iwe hadu ka dukhot kaba henrio kasam kaba shispa le kundai kadkhot iwe hadu henrio kiktien ki bongkum ni atrai melayet ban melayit hu yanga metip ya kaba shong jonga ba kaba yeng jonga mesngou thu ya ka jingmut jonga na jangai meyet benya ya kalenti jonga ba ka jakathia jonga ba mi thu ya kalenti jonga baro na ba omdan ka ktin au thli jonga Hari kami kutrai metip yaka baro par melakir yanga nasidin baca kamat bermelabu ila keti halor jonga kat kene kecintik bapalaya yanga kolong ke bajrong ngam lakot yaka kasam ke basis pak le kundai kede kasam ka ba ngas ngutnat bahaban puli yaka kede kasam ka ba ngalangam jilliu bahaban puli ban sngotu yaka kede kasam ka bakren jepang ublei jongi ha kejendai bat ngiki beriu ki bolot hau bat ula penlong ong ujon gil uwe na ki theologian kasam sispa le kundai ke de ka uwe na ki jirwai ka bakhrau ka badon burom bat ka basutnat tam na bedeng ki sam baro la thau ya de ki jirwai dos em debit bala ai ha urang ba jirwai chief musician na ka bentaban ruai ha ke jinga sing ka kentien ka bakham kosan ka ni ka sam ka de kentien tip ni ka kentien ithu kumbangal pulium tan melayit janga me tip janga me ithu janga kita ke di ki keywords ki kentien pedeng jo ni ka sam tip bat ithu ha kot ba phareng la panukam be ka kentien no mong tip mong ithu ni mong ki panukam da kentien no ke jingtip ha kot ba phareng bat tok tin khasi bo ong yet ne ha ong ithu ne bo ong tip kim de phe than ngai kidon kikit hi ka ju ka jingmut kala bolong sujarang khat balakren nyau sien ya kini kintin tip kintin ithu ha ni ka sam
kedot ke benengkong ke ar ke sau ke henriu ke bangalau pelimentan bagat khot ke bakhat sau de bat arsin khot ke ba ar pulai unyo udi udak jingkhen ubapura haka bible handai ke jing sngau thu ko long bau blei ling ba kan ka sam udi boleh bertip lut na dong sadong ye ki ke borok sapang jong brio la ba menta ye ki khot ibadah kan ka sam hakanu kanu karukom nak bentaban pensuk ban bu renti ya ke jimut ki bodon handai ngai la dia ngasut nat bahaya karukom penbenta dekhot jong ka new jong ka way ka version jong ka ba ka badai ka new revised standard version jong ka bible kau penbenta kum ni ki dekhot iwe hadon riu ki dekhot ki bakadan spang ubriu spang blei u batip lut u bayu ilut yu ubriu yi kam jong u ye ki jimbor khat jong u ye ki ktien ke mi nak sentur ka jong u ki dekhot nyau hadu khat ar ki bakadan spang blei u badap lut hage jaka borok bad ubriu umla ban buri ladi nau belai ki dekhot khat lai dekhot pra ki kan spang ubri ubala thau phla spang ubali ubala thau phla yu ubriu baru tip baju ilut wadi katan rai bampat longdur jong u de hang ni ka dekhot khat lai bala thau iting bat phla fearfully and wonderfully made habaris magajing thau ka jong belai yu ubriu ki thot khang dai pusau ki nu jor ye ka jinglong bele persa jong ki bamman tang bu belai uyai next camp what happening jong kita ke jing le persa kita ki de ki jing phia kat kong ka new revised version baru Charles Haddon Spurgeon way na kinalap ke bakhrau uang komunis pang ka sam ka way na ki ba bang e ha ka thup ke jing ruai ba kentang ka de ke jing ruai ka be thu spang belai ubolong utan rai jong ke jing start badjing sempang baru batip lut ya ki baro omniscient baru belai ubadon ni ubadap lut hage jaka baro omni present nginya phai menta seni khot iwe hadu henriu khot ke benengkong ko ong try melayit but melayit hu yanga oh lord you have searched me and you know me nakamenta ubri ubakit hakaloren yeng jong u ya ka kerteng kristan da ka jing burom bar setting yo blai manga ma phi la pa dong om don kai ru ka bak ham tam ban ya ka ni ka we bakata ka long bo blai wi thu yo tau brio ni bo blai wi thu ya nga ba de phi bangan tip bangan su thu bo blai wi thu ya nga ngidon hinyo billion tam ki briu hak berthai hari ublei wi thu ya iwei pa iwei kam tam yangi ki bakit ya kerteng kristan ki bakhot yeldi gnong but jung trai jung yu Jesus Christ om shimdon ka por ka bo blei shim yit bad i thu ya phi bad yanga bad kam don ka wei ru ka khlip mat kabangi long shabar naka jing mi ka jong blai kam don ka weiru arpu saukunta u blai u pet badu khmi ki bon ki jerwai sam ki kitab sam u blai u pet da u khmi ya u bri kum nu le hatu u le ne ka man ga jonga u blai u pet badu khmi u ni u blai bam jom thia u bam jo thia u pet badu khmi mar bu i thu yangi u debet u long melai thu yanga kini kita ni bakaran sepang ubelai bolong personal kejadian ke bolong personal semang aturai mei thulut ye ke boro handai mei thu yanga us projen wong susu katno kolang bapla haba berkat sepang utau bi thu bat utau basya itu utrai bat nga kolang bapla handai kani kade jingisha bat hangne don kajing kermen jengi namaru belai bu tip jengi ui thu jengi bat bu khmi jengi ngila banya lenti ya lenti jong kajing im kala blok lenti ke bajrong ka bak khongwan ka bahap hiar hateng hateng ka bahap kiu hateng hateng ka bahap syaslap hateng hateng ka bahap syalher ka bahap bansha ya kajing shit kurang
ia ka jing terkhong jong mariang ia ka jing khriat te henrei hapdeng jong kata ka jalenti ngi don ka jingkermen magidan ublei ubatip yangi marwai uba itu yangi bat uba khmi yangi ujisu loong ngangalong uta unap lang berat uba baha tingai itu ya laki jong bat la itu yanga dala kijong kolong mutual ke itu om tang ba u nap lang berat itu harai mangiru ngi itu ya utrai bau dei unap lang berat jongi yones sipau khat sau handai ke basung sirkhai pat ban berkhat ki peroi ka long kan ni bayo bahadin jong ka jalenti ka bang ngala kedo mentan onda lakut ka jinglet uji sun ong pat ngam jula itu ya pi kelet no nanga pi ki baju trei baman Matius New Arfulai Bagam kwa banyak jengai ia kan dia bentar. Nama kini khtin ki bakran ru habang isu thu ya ka boju suong ukuran Jepang ki syakri ki jong bele. Dan abdeng jong ki balale kamba hagar deng jong uji sukuris. Oh dan abdeng jong ki ba im sengi ban kerpat bukan atrai. Ki bele abdeng ka kun jong ki bala seus pa tang ba uji suong ngam itu ya pi. Dia ngela di ngam kuah bandon hak takan hun. Banangai bamangi borok ngim kuah bandon takan hun. Ngi kuah bandon takan hun. Kabau beli utip uithu yangi. Bat mangiru ngi ithu ya u. Kerhar baar ko ong. Mitip ya kaba syong jonga ba ya kaba yeng jonga. Mesngau thu ya ka jingmut jonga na jongai. Meyit beniha ya ka lenti jonga. Bat ya ka jakat hia jonga. Bad me itu ya kelenti jonga barok kedukot kebaar bak balai ki ong kumta ngapersang man puson ya kene ke jing tip ka jong ublei Jepang jong ubri ublei ubla tha utip lep ki ke barok long menne pi ka banengkong wong bring tip ya ka bayeng ba ya ka basyong ya ka bayeng bat ya ka basyong ka bayeng bat ka basyong Kida ki kam ki bamangi ngim dadon kam banda penlet jingmut bat ban superkhat amar ki sulong hi. Bong pareng most common and casual acts. Hadu pida berkhat saban yang saban syong kasulong hi automatically ngiyeng ngisyong habagin kam ban siyeng ngiyeng habagin kam ban syong ngisyong. Ba ki dei rubang idon kam ban le. Ublei ulabu khana nama kata ya kan ni kamet kumbakalong kamet jumre ki we ki jing thau ki ba im. Mo ki balong flexible bangila ban yeng bangila ban syong hak nuk por ka ba ngidon kam ba baklang bo bele ulong konsan ya kataru kumdongi yo kumdongi syong ni kumdongi yeng lesi tang khilung di bapang ki basitom ni ki bala temen syong pra syong ki bahap ban perkhat syua ban yeng ne ban syong ndai handai kini kim jai la nak jing tip ke jong bele ubah pikir kumnungi yeng kumnungi syong leni ngaperkhat batnu ngiyeng batnu ngi syong lang leni hangnu ngiyeng ni hangnu ngi syong hangnu jakang idon ngiyeng ngi syong batnu ngiyeng bangi syong ru ublei utip ngile ayu bangi syong ngile ayu bayeng ublei utip kata ka bayeng ba syong jongi kapendan burom ne mi ublei utip ulong concern ngiyeng nengi syong nang ta metip yakaba thia jonga habaya habathia ngamadur habathia syabanthia habathia habakithia ublei utip lut ya ka ka ba mangi kibriyo ngile ulongkum kotu ka CCTV kabang yabu menta hayeng mani bat haki yeng isam jing yabu ki jaka pat ba kidan CCTV tang ba ki CCTV jo blai ki
ki kamera jong blai CCTV blai kala ban rung lut kala ban ilit syaki ken dong ken shot barok mdei tang ha ki jaka ki balong khamat ka mangi tingibu jaka khamat ngibu khamat gir khamat jengkhang ka jong blai CCTV ka rung lut syaki ken dong ken shot barok kai ilut yaki ai barok bat dei bo blai ukwa ban sengap siar ngene ban invade yaka privacy yaka jinglong kerpang jongi Henry ngasunat man berkat bau belai ule namar bu try ukwa aban sumar ya ka jingmi sabar ukwa aban sumar ya ka jirong sapo jongi ukwa aban sumar na ka basniu baro ong kasam ka ba sispar ku beget khot ka bapra bau i jangi ukwa aban ri ban sumar ngi ukwa ban pelat ngi nak basni nak una da ukwa ban yo i mdai bu ukwa ban muslia ya ka jing im jongi nama katakan long ke babakala ban perkhat bu belai tip ne pikir ya ka yat ka yang jongi ki kam ki bangile ka riam ka bet bat kum ta ter bat bakran phang ka jing thia ka ne ka sidi bi jo belai ka don he kamera thia jongi u belai tip baswa bangin rung hanap ngi duai na ngi klam duai ngi aingu ne mi u na marbul don kat na bagas ngi borok we bau blai utip ha bangi thia ngi pentengit ne em yak jing thia ka bangi thia ngi le aurian em ha jing thia ka bangi thia ne ngi pendon buram mi blai wat ha ka jing thia ru u blai urung shadu kamra thia bat ngangej halnet jeng kita boro uni ubelai ubal IT khun bala khamre bermi snam ka bakodor kwa baka jeng jakhlia ka jeng bamman ka jeng auria kan pen du no ya ka beneng na ka jeng em jonga ba jong phi nang ta kini ki thot wong mes ngau thu ya ka jeng mut jonga na jengai ha ka partai don sibun ki kor ki bor ki machine ki bawat banti banyak ya kemet ke jong brio mo ki babu nangi sa ki balaj ki hospital ki ban hadang jing sumar ngitip habang irung sa sumar dan sibun ki machine ki ultrasound gidan ka endoscopy ka balai endoscopy pangki sneer kadan ka magnetic resonance imaging MRI kabalaban scan ya kemet brokaway kamdami ki soft tissue nang ta ka computerized tomography leni CT scan kabel aban scan kemet berkowe yigi siing bat khamtam ya ka jabieng nada ka don saka lie detector machine kabel aban scan hakin pareng yaki waves jong ka jabieng kaba ki pulit ki penor kam habaki keli jengkeli yigi tu ki baki suba baki le ya kam bian ki suspect henry ompat don ka scanning machine kabala ban sngow thu ya ki jing berkhat ki jong ubrio kat bau nore sang uang bau blai te na jengai u sngow thu ngi berkhat ayu ki psychologist ya thu yangi bau ubrio u kham pendon kam ya ka jabing ha ka berkhat bat udon kumbashi po hajar teli ki jing berkhat man la kesngi ong psychologist ngam tip hadu kono gelong besha ngidan em sipo hajar teli ki berkhat ma sngi sabisha na phi berkhat himapi tangba gaji sya kalong bu bri tu berkhat ngasi ngal aju krenteng ya kene ke pulpit ngi berkhat nadu ba khiem step ngi berkhat badan arteli ki jing berkhat bahawe pu bri ki jing berkhat babha ne ki berkhat basneu ne ki ba jakhlia ladang ngidan sipo hajar teli ki berkhat ki jing keli kalong kat no teli ki jing berkhat ki baha ki batei ya ka jing im ki batei ya ki bathang ki jongi ki batei ya ki madan bapa ki batei lang bangi bat ka no ki jing berkhat ki basniu ka wei ka bajin sya ka banon kam en thu ko long bakik ai borok ka bangile ha tin ka kam ka sedang suan na ka jing berkhat kata ka long jing sya ka no ko no bangile ka sedang suan na ka jing berkhat kalong kumtar ka jing dei bat ka pop ong wei unong tho when someone commits a sin it is a manifestation of what has already taken place in their mind ka pop bro
kasdang shwana kajing perkhat u perkhat shwa ngi perkhat shwa nata ngi sale amda khamdon ka ba ubri ule khlem perkhat shwa hak ning sing ngi ban kam ngi oh utu kata basu ule khlem perkhat u basu kuran khlem perkhat kila ban jagam tal sehat teng ri khambur sin ka nuh do bingile kadai ka bangida perkhat shwa la ka long ka ba ne long ba sniu sapuli Jacob iwei khatsan ka bakren spangan di benta upo la sti Filipi sau prakhandai ong kumlo hak ba wai no ku para banget kiai ke basisha kiai badan buram kiai ba hok kiai ba khut kiai ba itanat kiai ba dayaro ladan ka no ka jing bha baladan ka no ka jing ro tu phen perkhat ya kini kiai ru ublei tu kwa komta bagi jing perkhat jongi baro kidi balong ki badan buram ki basisha ki ba hok ki ba khut ki ba itanat ki ba dayaro kita di mana hak jing mut ka jongi da phiyet yel di hato ngisi perkhat komta ngisi sngo bakata kalong kabadon kam bahba khie mesap ko trai bangan tuai ko trai pun khut ya ke jimut jim perkhat jonga ni kesni ba ki jim perkhat jonga bor kalong bisha kalong ki bohok kelan ki badan burom bangan perkhat sniu bangan perkhat bisni bangan mi kwa ke jing kwei bangan bishar ke wei habang ta dai hak jing kran kan hak jing mut marsi ngi bishar sibon ngi pen ngi khen po sibon ngi ben ngi kho sibon tang ha ka jingmut jimkhat jongi klempat ang sintur ban keren ada berkhat ni ka ong Yesus Kristus ba don kam banda klim haba kli u spanga jing klim wong tang ba phila ikwa bagaji ikwa barbor ka covetousness ka ji ikwa ka dai hakasan perkhat tang ba phila ikwa phempadyo phempat le rum phempat ang ru ban pau ba phi ikwa tang ba phi ikwa hang ni kata kal de kapop kabala ban pen pedu job yangi nga perkhat teng idon hayeng mani ngba chupen mau tang bagi jing perkhat jongi kim don hayeng mani kidon shawai pat lesi hakani kapur na bedeng jongi kibedon hang ni kijing perkhat jongi kela bandon shawai pat kamet de kadon hang ni kat ba kijing perkhat kisang sau dong ka perthai tentang kelam de kijing perkhat ki ba ngapet ki ba syong marjan ngabishar yaki ngas pet bisni yaki o ngai kwa ya ka baki kidon ni ngai susrai yaki ngamla asya yaki tabang ngampen pau ngapu sam khie di pu sam khie tang ba ha ka jingmut de kita ki khi phalo bat ngan khmi lenti banyo jing kru ayu lada ngamla bante lakam ya ki jingmut berkhat kalong ba u soitan u pendon kam lai lut bat lai lan daga ong ar kudan chosan dag pen kelon no ken ki jingmut bathala pa ki jingle khrau borok badag pendem ya ki jing berkhat borok ha ka jing ko ngu ya kures pendem ya ki jing berkhat borok hang no begidon ha ka jing ko ngu ya kures take every thought captive to obey Christ nang ta ngipuri kas dot ka ba sao ko ong naba om dan thlit om dan khti nau thlit jonga ria khmi ko trai metip yaka baro phar om pa dan ktien hau thlit jonga Matthew Henry no thok menteri ong om dan ktien nau thlit jonga ka ktien sneu ne ktien bha u bale utip kamut ayu nakanu ka berkhat kawan ka thau sono wat haba ka don hak mut liet satang ban kren ula deptip lupa ong uni ong thok menteri empat kren ting ngadang mut kren ngadang beban ang ubay ula tip lupa ngebeban kren ayu ngadau jisu ong pidwai wa judwai wa jubuk tin beach ngamar ublay ula tip lupa
Shua pen pan ayu ubeli wati ulpan tak ada wat bun Kristen biet. Mau beli utip iki kai boro. Mau beli wi ya ka donut ya ka jingmut shua ban ang ubeli latip. Kadang-kadang ongkum ni great talkers are almost sure to make slips with their tongue. Kitu kiban nang bahaban keren kadang-kadang ma babun sin kila ban keren ya kanu kabam kaba mo ka kila ban keren ya kanu kabalat ban ya kaba keren ya kabade Filipi akhir baik ong bat jauh telit baro unyo plasna bo Yesus Kristus long utrai yang benar-benar buram yo belai ubo kupa jauh telit jongi utelit ubelai ula ai ubang iton kam ban nakabenta ban manmat ikjing bam iton kam sudan sibon ki function tabaka main function kalong nakabenta ban kren bat lada di ban kren uthlit boro ude ban plasna siapang uji sukres kamut tang ban yalap ya uji sukres ndrei kijing kren boro ibupenan borom ya uji sukres ni pulia Jacob lai praharwe uong kumni handra yau tau thlit Om dan ubri ubala aban penju. Ulong kajing sniu bam la sensar. Ubadap ken dakabi bapen yapno. Dauni hingi kerhu yo belai ubau kpa. Badauni hingi tim no ikibrio kibala tau kadung kaduru belai. Nakaju ika sentur kami kajing kerhu ba kajing tim. Kam dei ku pramwet jonga yakini ki gairu ban longkum ta. Hatu ko umpo liu nakaju hi kathliu kapan mi ya ko ko habang bat ya ka baktang uthlit o ba ban te alakam ba ban penju ubam la sensar ubakaren kikhtien ubalong kum udap da kabi ka person ka ba pendiap ki thma ki khe teng teng tang na daw jong kikhtien ki long ye long sam ki pat ki pra ki jot tang na daw jong kikhtien ngiduk lo ya kajing suk kajing kemen teng teng tanah kadau bangim la bante lakam yau thlet jongi kadan kajing dom ha kajing berhat kajing pitar ngipan pau dunia kapen jot kala ban peniap tanrei ulei uni no tho ni sithi wong kumno dauju thlet ngin kerhu yau belai ngin yaro yau belai dauju thlet ngin timru iki para brio hato kala banlong nakaju ko umpo liu kami ilang ka babaha ka basingyam kan mi ilang ka baktang kamla banlong kumta ong u Jacob ku para ngai kamla banlong kumta nakaju katolong jong ko umpo liu kan mi tang ka we ka jaj tagadaw sam lai kusaw kharlai tu sumar lo thlit nakabasniu bagi krimek sentur jongmi nak bakran syukur buat Matius ka alif nyo ang Jisu kumni nabana kitin jongmi on pen kesan ya me bat nak kitin jongmi on penrem ya me hakas ngi bishar ang Jisu nak kitin ki bangi kren on pen kesan yangi bangin poi sebeneng nak kitin bangi kren on penrem yangi bangin poi sya kedujok kedok kebasan kong melakir yanga nasyadin baca khmat bat melabu ila khti halor jonga haka Hebrew ka verb daus ni ker hakasi daus DOWS daus kakit yakini kijingmut beseech kumbakar kut dak sipai leni confine kumba syasat patok leni protect kumba yada ketin Hebrew daus leni ker melaker yang nasidin baca kemat kumbak sipai kerkut kumba syasat hakapatok kumba kedup agi thap niang jong kejing yada kum tau bleiru le yo briu ong nong waisam kum ta habangi le pop ni habangi le hok hakaji kemen ne kejing sngosi ubale udon bakati jong kalong barabor halor jongi namaru ubale umulong ubale tang jong ki bohok
ulang belai jong kiba pop upa yu kun nak benta kiba pop kum bau belai utip bat uithu yangi u belai uker bat udah yangi nasa dien bat nasa kamat udon saudong yangi ngi don hak pertai ke baker dak jing sniu sudah kat sabangi pai ngi khuslai ngi leng a ngi besar kime ki kpa nam dak ki khun namar ki sniu ki baker saudong Henry nakamunta jong ki banget ki ba IT hau blai ki ba roi hau blai uker baduda yangi halak si ba khti jong u kalong halor jong kita hau blai uker uda kabas niu kam juk hamja ha bangi duai ha ba ni IT hau blai ngin mla ban pun kelai pertai ki jing sniu pertai kenwan kap ngi puli ti blai ki jing sniu ken nang man bun ka jing it kan nang man khriat utau yak jakor bakrau kata kanuti bakrau kanang penpau yak kajing ijili jong kaya adalness jong kahani berthai kajing kijing auria katsa bangi pai kidan hakil hok khti jongi ban kontrol ban yalam ban hikai iki khon ki khti kolong gabe hadu kata kamdam lengi shania halaka jong kabor balaka jong jing start Riublay tu kuat bangin IT uni ubatip ubai thu ubak mi yangi ubam jusam thia ubam jo thia adu sagunta ubaong baun ker yangi kumbala batai ia kajing mut jong tu kentien bakat hot ka bahan riu kat kani kajing tip ka baphala yanga kalong ka bajrong ngam la kot ya ka habo nong roi sang upar khat che phang kini ke ya kani ke jing krau ka jong bele ya kani ke jing tip ka jong bele ong kolong ka bajrong than ha duk ani ubele u ie janga ha duk ani ubele u tip babi thu lut cha phang ka jing im jonga kolong ka jing tip ba phla transcendental kan padeng ka ba ngamla ban sem phang lut taba compare la ngamla ban sem phanglut tang bangatip bo bele utip bat wi thu yanga bat mangar unga so sem banga i thu yu kumutrai ubasimet jonga kata kalabiang ngan ben kut dikitien jong John Calvin u belong kpa jonga balang presbyterian wong kumni ban perkhat spang bele batip lut chapang jongi ngis ngo kumba la penlet lengkhuit lut omla buri shu don kibas ngo sherkhai ya kani balas alut lengkhuit bo boleh utip lut henry unong roi sam ule thau buram bat usau sngan hakani ke jingisha badu sngo ba ka de khubor ka babha ka bapla baka jing im jong u kapau tingkren hak madu blei ha ki khilmat baro tu blem kur khu ni khubor nak mta ka burom jong u amen ngila poe si bawai jong jing mani jing blei ndo sha bangin penwai ngadi ban ai khublei i blai simenta hakani ke jeseng i ba alan vector marbo belaming i bupuli na ting jong blei ba jing duai ya i ba wan te nam i dafi bagi nong tem ki bal ai tu jirwai ke bang ke bathiang ke khubor ke koridor i ramba balang sibinarum i ba duai bengtang i jing ai ka jong blei ia ka praise and worship ka bara ia ka jing mani ka jongi man linge shem ling ba ke jirwai Bapan hem si sai kemen sim ke jongi ya ni lam jirwai i organis boleh nang un ker khu ya phi ya jing shakri ka ba ko pil ai de ke sngi na ai bor phi phinang la banyai pinon kam ki sap ke tan ni ka jing im jong phi nam ta ka jing shakri ka ba ka jing ker khu ya ka balang ka jong bele ka ba ka jing ker khu ya ka jing im ka jong phi ru nin penwai ya ka jing mani jing bele bangir wai ka jing wai ka ba lai spa khandai lai spa khandai
Jisu melong badap ya perthei melong khambon spa khamkor long la kerteng ya ka spa perthei pelun barok away ngala yo lang badu belai ngasuk kemen minta bdeng jongi I Provosto wan bahalang war uba kesnat kala dep thung iban sawantre ha ka district hilam khen hapo ka pastri ke jongi le khon samla jong balang ke jongi angkar pati Provosto wan bahalang war ben bu lengkot ka jing tuai in pelai da ke jing rupun wai Giêsu mê lòng ba đàn ya bực thay mê lòng kham buồn spa kham có lòng là ca cơ tranh